Office Jong U General Manager District Commerce and Industry Center, Jowai, Kalapanlong ya ka 34th District Level Industrial Exhibition, ni ka jingpin inam ka baar singi ki tiar kitar ki jan ki nabat ki jingbam babun jan. Ya kan ni ka jingpin inam baar singi lapanlong ha indoor hall lat tatlabo indoor sport hall Jowai, ha ka jing don lang u kongsan MLA ka Jowai uwai lat Miki Syllad, usembut kongsan UBS Solia, Deputy Commissioner, West Jain Hills District, ki officer sorkar bat ki nongseng kam lajong na West Jain Hills District, East Khasi Hills District, West Khasi Hills District bat Southwest Khasi Hills District. U General Manager DCIC UI Malnyang haga jingkren priang ulaong ba ka jingtmu jong ka exhibition kalong ban penslurya ki samla bamdan kamdan jam ban yang halaki jong kikjat da ka baseng kam lajong. Nalor kata ulaong ka jingpenlong ya ka exhibition kalong ban ailat ya ki nongseng kam lajong ban pen I ya ka sap ka phong lingba ka kam ka baki tray bat ban ai min sim ru ya ki weipat ki nong song snong bakin kyntiew ya ka yo ka kot da ka bashim ka bu ya ki lar jingkrshan jong ka sorkar lingba ka tanat commerce and industries. Ha kan ka exhibition ladan hadu saw puar teli ki stall ne ki dukan baper ki bakan thop ya ki dukan de jingbam ki dukan bade ya ki tiar shna tiar than bat jingbo jingsat bala o shrong na ki lentang ki dukan de jan bat ki wei de babu da ki nongseng kam lajong bat ki tanat sorkar kumjo. Uwai lat Miki Syllad MLA haka jingkren ulapan slurya ki nongseng kam bakin chim kabu ya ki lat jingkrshan bayo na ki tanat tray kam sorkar bat ban tray shitom haka kam kabaseng khnang bakin la ban poisha kathong. Ulakan turu ya ki pat ba bakim day ban kmi linti than tang ya ka kam sorkar hanray ban wat ki lat ki linti da kumway pat ban yang halaki kijat da kabaseng ya ki kam lajong. Department Miburit, yang industries, basin, tadi NRLM, ibon competitor, cibon, di training, UDAB. Tangai por mencuas nyau si yuwa, ikan control yang unsin, deploy di training, large di training, deploy di training, large di training. Mem uman ikiwaya kiwa tekiwa ambition. Dan ini dua B, dua yacha. I yang kedok bagi yang profit. Baik bagi yang kawan biki kawa kamai rabon, project ni rabon. Dan ini dah lagi UP, haga ni ka state UP. Hado ni ka sini major business. Ki major business like naka mining. Like naka mining. To major business to so by the bar and it not try. Tengah pun sen you to ong nga to om ki. May ba ila in the wood by ki to ki sarkar. Tani day daw na kapat ki to opportunity mo. To opportunity mo. Em ka mo pi nem ka. Terkan Hawaii le ye ko ni ka. Em ka mo chikin interesi to for just Hukum dia hukum tadi.